Kublai pi baro akan ke video ngakwa ban batai pi ya ka wei ka rukom trekam ha ka Microsoft Word. Bat hang ni nong pi ki khna pule bat ki nong tre office ru kila ban shim ya kani ka jing batai jonga khnang ba pinduk suk ha ka rukom trekam namar ba kindan ki khap bada shna program lani ki kenja assignment ki project pin sadon kami ki sla ki ba long ha ka orientation ka portrait bat ka landscape telada phiko aban khle lang yakum kita ha ka ju ka document kan long ka ba e shibun lada phim nang haswa ban beteng ya kata sngewthuh ban le ekane ka wei nyon control na ka keyboard nang ta sakrwai ya ka shaka jong mouse khanam phinduk yo I ya ka jingdon jong kisla te phi zoom out kumne ba phin yo I ya ka jingdon jong kisla anda phila aisla sakawai lanin anda phila insert sakawai pide kasla tida phiya shaka layout tab hangni kaba kong santam kadai kaba phya banjiet chwa ya ka size jong ka paper kala bandi ka A4 ka folio ka A3 lani ki wei pan nangta da phiya ha ka insert tab hangni nong phi phila ban ai ya kasla ka bathamai lani pi page break shisen click kan mi bat hangni da pi biang shaka banta jong ka layout lani da pi shaka layout tab lada phikwa ban bu ekini ka orientation jong ka landscape baro artali kin long ukarse ul phila bu ha ka sla ka banang kong lada pi click baro artali kin sa kala tikani ka method lani kani ka rukom le kam patlong ka bajanai wala da pinjon enter na ka keyboard nakasla ka banang kong banyo ka ya kasla ka baar kani rukan bakla kumju hi te phimla ban le e ha kani ka rukom te banyo ya kasla ka bajanai ha rukom long jong ka banyo ya ka orientation jong ki ha rukom long jong ka portrait ba landscape phile kani ka wei naka layout tab hi philap hangne ya ka breaks tidak pikir hangne hakane ke jaka ka bangala apni do new khnam na pikir hangne kindon shibun click option tika kamram ka jong phi kalong ba pinjiet tang ka wei kumbang apni hangne tikni shibun kidon hangne hanrei tang kane ka wei ka ba ngan pedon kam yo phi bakla pej ba naka layout tab phiya hakane ka breaks phi click yakane kumbang apan I phi hakane ka video click yakane bat pinyo ya kawi pede kasla temanta hangni phila ban manipulate phila ban ay kasla ka baar manle ya ka orientation kum ka landscape pe phila I kala dan jing pair ban mantala da phiko aban abiang portrait kanwan bat ya kasla ka banang kong la da phi ay landscape kan long landscape hi bat ka baar kan dei ka portrait tikumni phila ban manipulate ya ka rukom long jong kisla ya ka orientation ka jong ki tidak ka ba phipe jing ka video pin sa sngewthuh bat ngangi scam ba kai ka bangala batai hangni na ka banta ka jong phi phila yo jong mut ka basai bat wat klet man karsha ngi na ka por bat ban sam lam shiki wei ya ka ni ka jingnang jingtep ka ba ajing mut toy phi kublai shibun